Iba KL Kharmawlong na mission mayrang ibatray kum upara medical assistant hanong stone CSC. Ibalabit ya kejengpang COVID khat khandai. Rengkat bat kato kat ningut na kayeng Jong ilapha ya khubor syakari khasi channel lembag video kaba ikwa ban pin sotu bat ajeng hikai ipai bakim dai ban kensting ni yele kai bat unu khnyang jengpang. Dongin ya sangap ya kani kejengkran ke Jong Ningkong ngapani thu yelde mangandai ba KL Kharmawlong na po mayrang mission ngatri kumu paramedical assistant na po nong stone CHC. Lese ngadai maningkong bayo positive yo ni kunyang na gani office na po nong stone CHC. Kumta kam susuk yang bangan susam aham at pau sekipai ba man ai kap tu kan ni ki pensyai ka bede ni kunyang COVID kat kendai. Kabaningkong uni kunyang udai uba wat uba mama ladangi kensting. Ki start jong ka koi ka kia ki create ya gani ka jingpang no ni kunyang haki saw benda kata gade kategori A B C but D kani ka kategori A kani ka bagi priyo kilong asymptomatic kimdan ganu ka sign andai ondala tasi kipat kilong positive prapo hadu prapusan persen kidei kibakum kita namar kata deban bud ti bhai ki protocol kibak sarkar kalabu khamta mi ki kelai teli kibakong san deng bhai ki mas deng double mas penjingai iwai na iwai lakumungno armeta sait bhai ki ti khambun sen ban ila ban penor kamru daki sanitizer angta kani kan B kani kala stang ban penpau yiki katu kani kisain bayung kle tingi de ban penkarpang hail de abagila don kita kisain ban ide ban isolate il de apo ye nangta kani ka kategori C kani kala khamstom ban abala poe kani ka stage la lakum nukum nola don kam ban sumari ki apo ki corona care center khnang baginyo ek oxygen bat ki wei jik sumar ki mapiang bat kata ka kategori D lani ka bakhandu kani kadei kabala kham sitoma ban sumar yakin bala poe ka ka stage kladei ka jik sumar ka bakham bon adon kam ban ai oxygen adon kam ban pandai iki ventilator ang tapat kiwai kijing sumar ki bakham biang ban kani ka stage kalong ka stage ka bala khamma ba tengomot ban ong ba ki pai ba kim dei ban kensting haba pidon kijing ya kontang bannu hagali kawan lani hakatrei ka kata ngede ban pikir bhayal de ban buat baik ya kita ke protokol ba ka sarkar kalabu malada don ginu ki symptom bayong kle ngimde ban buri ngide ban pentip kloi syaka helpline jong ka sarkar number iwai saw iwai non ban ngideiru ban penkerpang yaladi kadon kawai ka panga kwa ban ong hang ni bagi don ki priu ki ba ong ba uni ude corona thok ude corona politics ude corona bamsap deya ka basu ong la ban ong kat baman andai nga ong ba kita ki bathok ai kin thong ada ki sodai ki bale politics ai ki le politics bat kita ki ba bamsap ru ai kin bamsap kin perkhat hi ya kata Ndrai ka bakong san kalong bangi de ban perkhat ya la ka jong ka jingim ka jungi namar uni khanyang jingpang coronavirus umdon por ban tham umdon por ban yele politics umdon por ban pamsam uni khanyang yele ban yo ban bam ye kido jam hakitor jong ki brio kumta ngim dei ban kensting ya gani nang ta ka bar kawai bat kawai dei bat ka
vaksin lani kani ka tika ka jeng ai tika akan mau ki por ki ba nadu musya ba mi kani ka komputer atau epek ni Aadhaar number kini ki jokat ki kumta tatar nang ta kadawai polio kadawai meningitis kadawai measles rubella ki priu ki apatai ki ong badai kita udai tau 666 ba kita gidai kani kadawai kata kadawai ka pendukun samantaru kimi ki jing batai ka bagi ong bau ni knyang usude tangga knyang bayong kle bat kani ka injak lani kani ketika kani ka bomlong bun ba ki bala batai ha lagi jong jing batai ngamut ban ong pi ki ba kani ki jing batai ki balai pujai ki dik tang ki fake sudah lani kita jing batai thok ki ba shia tam na madan lani na suru Manga bat katu kan ni naga yang juga ngila yo positif. Ngila persyang hi ka bala ban sumar ban pikir naina i bompoi perkhan yo ni kunyang. De masentim bai dai ba kontang ban ngi wan hi yang jongi yo positif. I klemmi sho chanu ngila pen kerpang no LD. Bat adien kata nga phone syaki doktor. Phone ni kau sarjongi ai kublai Dr. Arlalu bat hadir nang tu mai isapen kontang siapo Marang Civil Hospital bat nang tai doktor hadia ila phone yang ban le ya contact tracing hadin bala kli bala le ya contact tracing yo inga ba kani kala de high risk contact di ong bang ngimde shu ban mi sei de ban song khop ai ong ho doktor nandu menen ngi khmi shu ngi lai song khop ai ngi la pen kapang yelde bat hadien kata ki wan ban tes bat ki lam sya yang baro yang bangi long positif de menta pan baro ngi la yo ya gejingkia bat ladam an pelai yang na kanika micro containment area nadu kasitrik jong mentau benai de ndoi wala kataru ngidang hamban bon kita ke protokol ban kaptu kan isi ngidang ham ban penkar pangil ding numpat dai ban kai singai de ka kupor ka bang kwa ban ansi ki pan ba kalong kumni kumni kong nga ong nga kwa ban ong ba ki pa ba kim dai ban le ran lada pio positif ya kani ke jimpang namar kani kamdei te kakam ke pasni ka ba phile mi shekhaman bantas balada philong positif ru lesi pindang ham agata ka kategori A lani kategori B kumot pindang khamsuk pan sumar yaldi bandang la man isolate yaldi hai nang ta ka ba Pangimde man sungai kumari ki priyu ki papasu tho bakla syapang kani ke jing atika ide ban snam ya ke jing batai jong ka health department bat jong ki priyu jong ka sarkar ki ba ka sarkar ka labu bat pensyai ngen ya kata priang ya kani ka vaksin bau uniu knyang jingpang undu jajno hagani kesam arjara phong ila duai hoblei won play kilat kelti ban lain no ni khyang manginyo ban yatrai ban yakta ban khai pateng ban yalai ban wan sini satai bagi kuan ru kinyo ban pendam i kijing puli kijoki kham tam manginyo ru ya ban ya kata kijing sakri lai do yoblei jeng ong blei ulas ngoi kita kijing duai kijungi mentangi la yo ya ke jingda ya uni knyang dagan ni kadawai tika habangi pan tungin pediang kenya kata ka mau blei ula kerku nagam tajungi nanta ka balai
ngamla ban syusngam abang ayu bang ayu snow leng bagi ni ke social media bagi don kitu kiba keren kiba miadai bat kejing batai jong suka dengan kerpat yakiba apa ki keren kide banda perkan balai ingin penseluri ki priyo sya kejing yam lada pensung tho baklai ki paiba ki ba pli ki ba biye ki bom sung tho hadien bakila ko ngo ki yo e kejing pang ban anda kila yo e kejing pang poi sidu puat jong kejing yam te kejing keli kalong manu badai kinong penyang priyo namar kata ngimdei ban syukran kan palam kan basam namar kata ye kiwei bat ka basap ting yo ka kata kelaru halak jong ki kisam kitoi ki balaman yo ni kunyang kisu thu ye ka jing thang hakam sim ka jong ki khamtam ha ba kila du no ye la ki jong ki ba ye ki ba thoi tenagal liang ka yeng ka sam jong i baro ka paningkong ipan pau ka jisungu yo blai baladorinkan ban ngi bangiyo ya ka jeng kia ni ai ka jeng kerku kerdo ya ki healthcare workers ki frontline workers ki bala sacrifice yelde ki bala IT lot man pat mensim hakum kan ni kapur ka bae ni la man ong mangim la man ngim don ban siu keliang iki dai le rei tang gi jing duai bo blai un kerku yaki makin yo ya ka bonman ka baklan ba niu knyang unumla ban rung ha ki dukan ban jongki kumjuru ya gitu ki barang don ha ki jing sitom nginduai ba ka snam ko jong jisu kan sai ya ki dor ki balam mung jongki makin yo no ya ki jing pen kia in kan mauru bangin bu ki jing duai nang benda ka ri bat ka jalahi paru kawai om ya kamon ka jongin rai kamon ka jong blai ba blai un pendu pendam no yau ne kunyang jimpang ni ai ku blai ru ye paro klam ja cher ka teng yanu no ki bala ai men sim bat ban kenmau ban duailam na ka benta jongi hadu bangin da yo ya ka jingpan kia ublai ker ku ye pi paro kublai shibun